Nyai keblai season 4 UAP Baro Singapore ni apa isi ni kaji kai kaba lajan kut satang kawe lorong tak sengi kau tahu benai Disember yang perkut noi kini ka hukum ka hukum kabala ya keren dau blai saya ka jaj ben Rio Israel ka hukum ka benengkong ka blai wong ikon Israel ka kitab Exodus kunang gabar pau men yo kiwe giblai na lor jonga kabaar men thau belai thau iladi balai men ong thalai ka kerteng utrai boblei kabasau man ken mau ya kasngi sabatan kaba san do buram melau pa bayala ka keme kabahan rio men penyap kabahan nyo men klim kabapra men tu kabakhendai men saki lamler yau param marjan jome kabashipau men ikwa ya ga jong kiwei ingla shunra ka balong kum ka paso jong kani ka shipo hukum bat in pen mau biang ba shipo hukum kadai tang ka table mo hari ka konten jong ka pat kalong ka bayar ka bajeliu ba dei kadai tang ka shinrong balai sekikun Israel kadai ka jikai ke badan hapo jong ka pat kilong ke bayar ba kombang ilai kren hagi jikai ke baladem te mentang si ngin pe ke ni ka hukum ka bakhandai ha ka bolei wong syakari jaj ben riu Israel men saki lamler ya upara marjan jongme men saki lamler ya upara marjan jongme di kaniru kadai ka hukum ka bakren sepangga jidai para beliau kaji dai para beliau but kani kembang alaong mensua ba na kani ka sipo hukum jong ki jiu ka sipo hukum jong Moses la thau ye ki an ki baper ha ka pertai kiri baper pertai ki la sim keliang na kani ka ji kai na kani ka hukum ka jong Moses kani ka jinglong saki lelai ka long ka badan kam ha kam tam ha ki yeng bishar ha ka bishar ya ki brio haba ki le ki nu ki kam ki wa pen kenya ka an wa pen kenya ka jingsun syar ane ka nu ka an bai dei bat kari ane ka shnong te ulai wang konsel men saki lam ler ya upara marjan jome kamut kumno habang ki ka jing saki lam ler ban ong ba ka jing saki lam ler kamut ban ong la ne kren ai ya ka bam shisha ban ong ni kren ai ya kanu ka bam shisha kani ko hukum la ban ya syagoi pat ka slide kani hukum ka khang shai ban saki lamler yala upara marjan ka khang kani kamsha ban saki lamler yala upara marjan tekat kum ka bible habang upara marjan kabut kumno wei upara marjan jongi kani ka jingkeli jong wei ni ki riu sai an jong ki jiu har kapor jisu la ada kani parsi sepang unong Samaria babha bala kli jisu pramarjan jongi jisu la itho sepang kani ke jing tho kana sepang unong Samaria babha kin mau ye kani ke jing tho kana but ubala yarap ya utau bri ubala ngat hapdeng jong alanot udai unong Samaria umdei ujiu umdei ulebi dei adai udai man unong wei wada umdei pramarjan umdei ba itu itau umdei nagaju kajaj ke kenja penban ula kloy banarap nama kata unong upra marjan changi udei uta uba ngila ban le isnei u haganu no por baudan kam jingarap nangi udei uta uba ngia kendu hagajim jongi habaki dan kam jingarap nangi uta udei upra marjan karkum kaktien ke jonglei kam nubut than ubasong bongi next door neighbor ba kambut ki basong marjan bat ka kenro yeng jongi dei handai ki dei kinu ki ba dan kam jingarap jongi habangi kloy ban ai jingarap ki badan kam ye jirap nangi habangi a jirap kita gede ki paramarjan jongi te hani ong wat ju long sakhi lamler na kaptau paramarjan jome kabut hi kathau hi ya no ngimla ngim dei ban long ki ba sakhi lamler ya kanu no ka bam shisha ngim dei ban pen shisha ya kanu no ka bam shisha dei ngim dei ban long sakhi kum ban pen shisha ya kanu no
kabam long kabah shisha magani kadai ka jing le persya ya ka hukum ka jong blai la ne ka jing pen ya ka ne ka an ka ba blai la kren lingba ka lingba ka judgment riu ba blai la jet ka judgment riu Israel ken te ka jing temu jo ka ne ka hum ka long ban ya da ne khanglat ya ka jing thok khnang habala tip bagalong kabam shisha banyada khanglat ya ka jing thok khnang jing thok le ne ka jisikwar khnang haba latip bagalong kabam shisha hab yadai no ban hab yada nak ka jing thok mar ka de ke kabam shisha andai banyada nak ka jing syukur ni dan kam ban don ya ka hukum te ka kaya daru ya ka jing kren ya kabam shisha ban pen sneu le ni pen thobria you know di maka ni hukum kaya da ya ka jing kren ka bom shisha ka jing pen bria ya no ka jing pen sneu ya no kham tam da ka tien jongi ka mangi kren kham tam man pen ong la ni man pen nget iki wei ba ka long kum ni ka long kum tai hai jisha nalawat jing tepat kam long kum ta kani ru ka de ka jing sakhi lam ler te bat ka jing pen bakla no ya ka badai ka ba ya ka ba ya ka badai ka hok jong no ki pen baklano yo tao bade ban yo ko hok kim yo shu nakadao jong ka jing sakhi lamler jong no jing thok jing kor jong no hagini kisi baro kia dawai ko hok te lada manu bade ban yo ko hok rei la pen baklano da ka jing thok ka jing kor kataro ka dei shimta na ka jing sakhi lamler te kani ka hukum kolong keberan kam ha kalong keberan kamhan nama layaiban ya ka nakaktian ke joglay nakapor sa kapor layaiban ya ka haka kitab Exodus nong ba arhuay nong arhulay haka ni ka kitab Exodus nong ba arhulay kala keren sa pang jong kani ka jing khang persya sa pang kani ko hukum kal nong ba arhulay kat ban kong ba ar kat ban riu hadu ba pra kong wat penmi ya ka jing bana balam ler wat penmi ya ka jing bana ka balam ler jing penbi iki kubor ke balam ler tam begini kisi ki YouTube jongi kita ki kubor ke balam ler sudah wat ngai lut berkhait ke ong ha ki social media la ong dai wat jungai lut baro klem natip ya ki shisha klem da wat ke jing shisha namar ki bun ba ki khana lam ler ki khana shuthok ki khana bom dan tanrai ani ki bom dan nong rem la ni ki bom long tanrai bat dalawat jing tep kim long komta nei tang ban ya yo tang ban yo ban toy đấy jong no ki pen roi ki pen mi ki pen bana ki kubor ke balam ler wat ya so lem bat ki baman ban long unang sakhi bom hok wat ya so bat no ru ban ya sakhi lang ya no ka bom hok men ombut yo pat ba ya ka ban le sneu đấy wat ya da ka sur jong pat ba đấy wat ya da ka sur ke jong pat ba ban ong bai ka badai ka ong pat ba ka badai ve ma kan mau ka badai ka ong pat ba dan ka por ka bom dai ru ma lem ne wat pai kitien ha ka jing ka ja da ka babut ka babun ban pen sneu ya ka jing bishar ban pen sneu ya ka jing bishar ha ka jing ka ja jong u men om pen sneu ya ka jing bishar boduk jong me do men kiar jangai na ka kam ba syukur kiar jangai na ka kam ba syukur lem ne wat penyap ya ubaloi loi ba hok na ba ngan om pen kesan ya baman wat bamsap na ba ka bamsap ka pen matla e bastat baga jing pen baklaru ya ka ketien jong ki bahok te ka ketien jong blai ka khang persya ya ka ban sakhi lamler ani ka bale dak bathok basyukur hakanu kanu rukam nakanda ban nyoben ani ban nyon ben kham tam ki baduk ki barangli haka kita probab menang ba arusau ka khot ka ba arupra kong wat yang sakhi persya ya no klem kadau ka badai wat yang sakhi persya ya no klem kadau ka badai kita probab arusau lenong ka khot ba arupra ani wat ong ya ka ka ban lam bakla syapang jongu ani ka syai pha mo kani ka dei haka version bethamai haka bible khasi ka version bethamai pila ban check ru hapo mo pila ban check ru ha Google kadon haka you app you version jong bible khasi bethamai ala phemyo haka hard copy jong pi te ong wat yang persya ya kino ya kanu ka baklam ka dau ka badai ne wat ong ya ka ban lam bakla syapang jong u namarangi dan kaman ken mau ba
ka pop hi ka don ka jinglam ler hi ka dei ka pop ka jinglam ler ka dei ka pop ane ka jing thok ka jing syukur ka dei ka pop kitab Leviticus ya ka bakum ka ni ka jaj pop ru dan don jing kenya dei ki don ki pop pom don jing kenya dei ngilap nong bom don kam jing kenya ade ka ni ka dei ka pop ka badai ban ai ka jing kenya la dau no ule pop Persya ya utrai da ka bakentaj ban penpai ka ege bau para Israel la pha bo ha u la ni da ka ba itu la ni da ka ba syukur ya u dai nata kani ka penskam syusyu bau trai isi ya ka balam ler bat ki balam ler ken yo benta ha ke hima ka jong blai utrai isi ka balam ler isi ya ka jing thok ka syukur bat ki bakum kita ken yo benta ha ka hima ka jong blai ka dau ka long ka ban kam ha ban tip ba ka ne ka pop ka dei ka pop jong ka jing lam ler ka ba tin blai kong ka dei ka we ni ki pop bat ka dei ka pop ru ka ba isya ka dei ka pop ka long serious ba na mar ba tham sedien ngin i ba utan rai jong ka jing syukur jong ka jing thok baro dei u syaitan ni syaitan ru pa jong ka jing lam ler kita probab nong man reu kor khan reu kor kan dai dan nyautli ke bau trai isi bat la ban sya try isi bat la ban sya na preng je kini kinyau tli ke dai ke jing syukur to kini kinyau tli ke dai ke ka khmat ka ba imeng ka utli ke balam ler ki ti ke ba penyap ke bre ke baloi ka jing mut ka ba perkhat ke jing thmu ba sneu ki gejat ke ba kloi ban le sneu usaki ba ya tho lam ler ya ka wei hadien ka wei pat ba du bre ba penmi ya ke jing ka ja hapdeng ki paralok kini ke deke ke bau blai isi blai isi ya kini ki jinglong kara kemut bau blai isi kemut ka deke pop dei bau blai isi maka ya ka ai bau blai isi ka deke pop pop kawan no syaitan ba ka deke sedang no syaitan bat kitab jing pau su kong ye ba ki ba thok ke ba syukur ken nem yo benta ha ka hima ka jumblai ken long sabar na kata ka jing kerku ka jumblai ha ki sngi ka bakut hendrai ki khau put ki nong chat kala ki riu kala ki nong punya beriu ki bale aurea ki tu ki bale bertong ki tu ki bamani bale thau bar ki balam ler baro lapen rengkat ya ka pop jong jing lam ler bat kitai ki pop haneng ma ki jing punya beriu ki jing le aurea ki jing le bertong ki jing mani bale thau de ka jaka na kam ta jong ki ka long ka pung ka baklang da ga ding badu kendok ka balong ka jing yap ka baar ong ka ting jong blai kitab jing pau nong ba ar har kan san Hendai sabar kanong ba kidan kiriu kelak ba kitu ki balik bertong ki ba aurea ki nong pendia beriu itu ki mamani ki balik tau ba kitu ki balam ler ha ka ketien bat ha ka kam ki balam ler ha ka ketien bat ha ka kam ti kani ka hukum om tang ba ka khang ya ka jinglam ler ka banjur ru ya ka jingdon kam ya ka jing sisya ti ka jinglam ler ade ka jing thok ba ka jing syukur ka ya persya ba ya ka jing sisya blai jongi de blai ba sisya ba karan ke ba sisya bale ke ka ba sisya bat ulong ka jing sisya heru blai jongi ni nama kata dau ka long ya persya ba bat ka jing sisya bang dan kam man kan mau ka jing sisya utrai ulong nong ya da ba khlan bor jong phi ki lenti jong u ki long ki ba janai ki ba hok u blai jong phi ulong ba yai ne bat u ba sisya ule ya ka ba hok bat ya ka ba bet u blai ule ya ka ba hok bat ule ya ka babej sam shispa ka khot ka basan bat ka jing sisya jong u pateng la pateng ha ka gospel jong yones khat nyau wang ka ktien jome ka long ka jing sisya ka ktien jome ka long ka jing sisya ha ka jing karan jong jisu bat upilat ula kli ka ei ka jing sisya hande kwa bantip ya ka jing sisya ula let no hari jisu la keren sah ini wang haba upilat la keli u jisu wang haba komta me dai usiem jisu la jubab mehi me ong bangalong usiem yang ala kha bang lawan syakani ka pertai na kamta ka kani ka wei ka jing themu ban keren syapang ka jing sisya ununu ubadai ya ka jing sisya usya skor yang dai ununu ubadai ka jing sisya usya skor yang mau ka tin jublai ka jing sisya pada bangi keran ni keji sisya jong keting jong blai nese kalaban penmongi ke babun ha kalaban persusi bagi beri ke namla ban sya dai haba keran ni keji sisya mereka keji sisya ka yang bat kan yang hado ke bakut nama jisu wang ngawan kenang sya kene pertai ban keren syapang ka ni keji sisya jong ki ai ke ban sawan ki ai ke ban salong keji sisya jong ki balad blong
bat ka jing shisha ro wan hadu kini kisi bom taro ublay ulong ubah shisha no ublay ulong ubah shisha bat rang long hi ublay ubah kraw bat ka jing shisha jong guru kan ye ne seduk ke bom jukut namar kadai berbor ka be no ya ka jing lam ler bat ka jing tok ka jing syukur kan mau kanunu ko shisha kadai ka ublay ru menjur ane kadai ka ublay ru long te ublay ju lam ler bat kalong ka bamla yo blay ban lam ler nama ulong ka jisisha dai blay ju lam ler bat kalong ka bamla ro blay ba on lam ler nama ma uhi ulong ka jisisha kitab jingkhen ndong bar pulai ka ka kandai blay long kum kibrio ke ba karan lam ler long kum ubrio ba kala la ka jingmut kat ka ba ukular blay kala ka jingmut jungu kat ka ba ukular upendap kat ka ba ukuran upendap dai ya ka ai bo bleu lakular ula pendap dari kai bo bleu keren ro on yai pendap upendap on yai pendap on yai pendap dai nama kata kadau Hebrew ki menjur bagi ong ba kai ke berkai bela thok tin jong blai la nang yai pendap bo blai keren ya ka jing shisha bat un le ru komba ula kular nama babat ya ko kular tau de blai jongi tau de blai jong ka bible tau de blai bong ba men om sakhi lam ler men nam ya menjur bat ka jing lam ler ba ka jing tok ba ka jing syukur ka sti ke bru kul nang man re ko bakal pra te don kini artli ke bamla ban kala ba ke ba blai la ban lam ler kum ta ngi ke balai shem ke jing singa nya u lanang pedislur su ban bat skem ke ka jing kermen ya ka ba labu hakmat jongi dei kalong ka bamla ya blai ban lam ler nama kata kadau haba blai ulong ubamla ban lam ler kadan ka jing singa nya bangi shania hau kadan ka jing singa habangin shane ayu bagi bat ngirungin bat scam ya kani kajing kermen ka bangi don hau ya ka baulabu hakmat jongi nong tho skibru kalnong ka ba nang kong dokhat ba ar sti jong titas ka ba pensyong nong rem ha kajing kermen ya kajing em bom jukut ublai ubam syukur ula kular ngi ya kani kajing em nado meningkong te ba ublai ula kular kajing em jongi nado meningkong pun airu ya kata hangi bat dakani kajing kermen ka bangi don ngi pensyong nong rem ya ka jim jongi ka pamenta wat ka ban sawan na bangi tip oblay ju thok oblay ju syukur ma oblay ulong oblay jong ka jing shisha handai kan mau syaitan pa udai pa jong ka jing lam ler udai mau bas dang ya ka jing thok ba ka jing syukur na do ka bas dang syaitan ukpa jong ka jing lam ler akal nong ka ba pra ka ba sapusau jong ka gospel ka jong Yohanes Badak hipuler kitab jing pau nang bakat ar ka dekat basipau uni setan ule yu ude unang mudoi ke banget nama kata tahu malam ler uya rengkat badu setan dai ude unang mudoi ye ke banget setan ude unang mudoi de ke ketien mudoi kadai ketien ke bajule daki ba ma bajule daki taki ba laju khat banlong saki haki yeng bizar dai ban mudoi yano but bat bunsien kini kijing budai kila belong ru ki babakla ki bom dai ki syukur ba kila belong ru ki balam ler kum kisaki ki balam ler te hane jisu ong pilong nau tau pa jong pi jisu ong ye ki jiu ra ka por pilong pa jong pi u syaitan ba ke jing kwa jong tau pa jong pi mon ban le u tau long unong sho no breu na do ka ba meningkong bat ju sa ha ka jing sisha na ba ka ba sisha kam dan satya hau Singap hau kamdan ke basisya hau setan namau dei mu de disiba mau de nong thok nong syukur ba buitu tau de setan kamdan ke basisya wat perkat bau setan mata ula ben kren ke basisya rada kamdan ke basisya hau do kata ke jinglong ke jong setan dei kamla bandan ke basisya hau namau de ba thok na do ke basdang haba ukran ne ke balam ler ukran ne ke lagi jong na baulong balam ler ukpa jong ki jing lam ler ke bam sisya ka dei na usaitan pet kai ka baca haka kitab Genesis kenong ka ba lai ya ka jing syukur ka jong setan ado ka basdang ya ka dai men ba bleu la khang ya ka ba dio adam ba ken bam yo so jo ka jing tip ya ka ba bha ba ka basneu bat ulah syukur no ya ka da ka ba ong la da phabam pan start kun ki blai handai kala ngop haka ka jipun soi dai kam sim la long kum ta kamut kala syukur no mau setan Ukwa berobor ban pen pulam no ya kajing temu ke jong blai namar udai ubalong ya persya ban kajing long ke jong blai ulang ke shisha setan ulang ubam shisha ublai udai ubah kerana ke bahok ke badai
Syaitan Ukraine ni ke balong Baman wa ke balong Persia ke jinglong ke jung blai. Aka kitab jingun pau nang ba arpo thot balai ba ula berat ya usha kata leulong ba klem trai bat la set ya ka ba la shan sharp ya ka halor jungu kenang ba on yo syukur syu ikin jaben riau tat andala pendap ya kata ka shihajar senem ya den kata ken kadai ban pelaj no ya u syipor kan poi kapor ba syaitan no mela ban pensoi ane no mela ban syukur syu kan ke keren sepang kita shihajar senem jo ke jisen syar ke jong kris ba ki kanan kadang ka jingsuk ka ba bom jukut kata ka jingsuk ka ba ne shihajar senem ba den kata hakata ka poram dan syaitan dan bor kata kemut ba wa la dau syaitan usyukor uthok andai ka bor jung u kalong kakut no dei u badan bor kamolong ublai kan kut no namala syu ai u kata ka bor tang sipor hadin kata on kut no kata ka jing pensoi ka jungu unum dan syu ka bor ne ublai jungi po de ublai bo bone bom jukut ba ka jing syah ka bakat do hi kan ne bom jukut keji kai ke jong Yesu syapang ka ne wang kumne ha ka gospel Matius nong basan khot balai pulai do lai pinjau dan kam ban semai ublai kwa e ka jing long hok ka jing long basisya jongi ha ka tien ha ka do not ba ka jing mut diberkat jongi Yesu wang pilai sengau pat abala ong ha ke ba men barem men semai lam ler men ai hau trai ke jing smai jo me hendai ngo ong api wat smai satia lemne ha ka bedeng ka balong ka khet ublai lemne ha ka khendau na ba kalong ka jing yu ka jat jongu lemne ha Jerusalem na ba kalong ka nong ba us ie makrau lemne men smai ka kli jo me na ba memla ban penle lemne penyong ye we snyo hendai ka tin jong pi to ai ba kalong ka ba hooj ka ba em na ba ka ba tam na kita kalong ka ba sneo ei ka ba hooj ka ba em đấy kata kabut ba blei kwa ini bang keren ben nadu ka donut bat ya kata ka jinglong ba sisya ka jangi ka ba nadu ka donut đấy ka jinglong hok ka long ka khamdan kam đấy ban ya ka jingla ka jangi ru đấy ta ka dau kimi pa ki kun kyong yathu hok đấy da pi yathu hok ka mut num pen sitam me pi đấy ta kira ki badan ha ka an ha ba ki bishar ki nun ki bre ka bale kam baman ane pen kenya ka an kyong yathu hok đấy đây tăng bậc pia lại thu học cả là biang đây thì haba bisa nak an do kolong kumta do blai ru kwa yang apa piru bangin long berabor ki ba hok na do donut ke ba shisha na do donut hado ke jimut ji berkat bat ai ke ba hooi ke jangi ke long hooi ke ba no blai ru long kumta blai ya ke bali wong be ke bali ba yong wong be ba yong emla wan per kelai ke bali se ke ba yong na ba yong se bali na mau blai kwa ke ba na don na ke do donut kan long kumta do ke jim jangi tak dau ya kar kom thok ka ba ka nu kanu gam nu nge nam la ban shania mo mla ban ong ba ka don ka jing thok ka ba dei mo kum nu ka jing thok ka la ban ong ka ba dei bagi ong ki si mo kum ki white lies dei mo ke mi pa wa ju pen thok dei ki kun tang ba pen yo ai nau pa mo te cắm đơn cái jing thok ở đây cái jing thok cái đây cái jing thok mla ban piksan cái jing thok đã kanu kom ro đấy đây bor haba pia thu cái jisha đấy kala ban pen mong đấy kala ban pen mong cái vậy cầm lên lấy đây bleu qua cái ban kren cái jisha vậy cái đây cái bible có ông bagi đây ban kren cái jisha đã cái jing ye ya thu cái jisha đã cái jing ye kren cái jisha đã cái jing ye kren bet bagai cái jisha rai keren ka daga jige ke jik temu kolong ban wan ra ke jing pha mdei ban persneu mdei ban pen tron mdei ban pen rem dei de wan ra ke jing pha na kum si banget kum ki banget ki jong kris dei ngi dan kam ban le hok ha ka jing it khanang bangin la ban nang san se ki ke baro ngi nang san se ka daga jing long jing em ko jongi hau ji ka ba ka thongi ka long bangin be se ka jing long jing em ka ba hau kris kani ko kum na ma ka kamut mo do cái này pada kitab Deuteronomy kalau nak khat kendai kat khat ba khat san do apuai ha ka rukom ye bishar jong ki jiu lahikai ki ba dai habapi saki no ke jingle jono la ban periksan tang da ka jing tang wei usaki hab ban don ar ki saki seneng te tang wei usaki kampat biang ban mudoi no ro te kane ka hukum ka khang ye ka jing smile lam ler ye ka jing syukur ya ke jingkran lorni ban pen sneu dei
jingkren loni ban pesniu ka jingkren lapla klem day nyimdai ban kren klem perkat mdai ban kren klem datip mdai ban kren klem dayo jingtep ko biang namar kani ka kalalong ka jingkren ka balapla bat ka balak ban kata ya no re no namar ba wat ki kasir gong hap perkat ASEAN shoban kren dai hap perkat ASEAN hap perkat ba shoban kren namar ba yo ka kata dai namar yo kalong peman kasaki balam ler nam ta jong no re jong no bat kalaban pesniu bat sisin ba ale kumta tenteng kalong ka ba ba ban penkia kalong ka ba ba ban ora biang ka jing dai ka ba biang namar ba wei bala keren hi kala lat dai kala her kan seba her layat kan seba jai kala poi kan seba poi bat kalong ka ba dai ka jing keren penhe ru dai si penhe dai you know kalam dai kaniro kelalong yo pilong ki balam ler no dei ka keren sepang ka jingi dei apa deng jong ki para brio te kani ko hukum ka dan kam dei ki sakhi ki basisha dei ki sakhi ki bachap tiang yo blai ki sakhi ki ba kloi be trelang banora e ka jing bha ki sakhi balong kum ki nong elap dei yo kres ki nong elap yo blai ki sakhi ki ban pen bha ya ka jing pat ke jing pra dei te na kam ta ban poi sa kata katong ko bet ngila balong sakhi ke babha ke jong kris ngila balong ki sakhi ke babiang dei ki sakhi ke balam ler ban poi sa kata katong ban long ki sakhi ke baken jamasiam na kam ta u kris te ha ka jing em ke jong dan sipun ba ki jing yetho khana ha ka bible ki ba brio ki la yang sakhi lamler mo pe ka jing em jong Joseph ngitip ya gaji thuk khana jong Joseph la sya keno la sya mudoi ba udan gaji thu ban le sniu ya ka tengah jong Potifar kadai ka tengah jong Potifar ri ka la perta priu banong ba uni u nong Hebrew u ba la don ha yeng jong ka mut ban le sniu ya ka dai te kala sakhi lam ler sapang ka jing em ka jong Joseph dai ba Joseph pat u ya ine ba Joseph pat utip ka plan ka jong blai udan la ka jong ka jing thumu na ka ka jing em ka jong u kadai jingja ka ba ban shem to kitab Deuteronomy ka keren sapang mene dai ka ong ba kambiang tang wei sakhi ban rai ban prem yo brio na kam ta kan no kanu ka kam palat tang wei kam pat biang la kum no argot ki sakhi ki dai ban pin sabut bau brio ule kam sneo arau no brio persyang ban pin sneo yo wei pat brio da ka mudoi lam le reu baro arliang ki dai ban lek sakata ka jaka mani blai ba an bishar ki lingdo bagi nong bishar ke batrai hakata ka por kita ki nong bishar ken tokit benia e ka hukum ya ka mokot duma ba la dau ta ubrio ula mudoi lam ler udai ban sya pin sitom kambau tungu ban le ya lau para da kumta penrat no ya kani gajing baman tigiwi pat kini ngau ayu kalaja ken siap tiang bat ken amnuat syu ban le kum ya kata ka kam baman ha emlang salang jengki konsel kajing siap tiang yu blai ka de bandon bat lada kinu nu gibre bale ka kam baman ki a kaji pistom ka ba hang to hi kala menlong da kajing penyap ru kum ya kani ru kajing lamler kadan kaji pistom wat da kajing penyap ru maktin jo blai haka tes membrem kong khmat namar ka khmat ka beniat namar ka khmat ka jingim ka kejat namar ka kejat ka ti namar ka ti ka umut ba wei flale ka kam baman pen mat ya ka jing pistom wat da ka jing wat da ka jing penyap bro kata ka de hukum ka ba khlan ba ka ba penlong ki breu ba ken safety yang yu blai bat ban rat ding khong no ya ka no ka jing sniu hapdeng jong pai lang jong blai ha ka ka por de ka de hukum ka ba ka de ka ba khor ba ba ki breu kidan kam ban bat perking namar bau blai kwa ba ki breu kan long ki ba bet ki ba hok ki ba shisha bat ki ba weng no ka no ka jing lam ler te bun ki la pen kenya ka ni ka hukum bat ki la ma ya kata ka jing pistom ha ka ba hadien te kani ka Genesis life kundai ke tho ingis pang ka jing ka jingja ka be dei bau Joseph ka bang long ba kumno yo Joseph la mudoi ba la shu kno la shu saki lam ler sapang ka jing em ka jung u ya ka ba sim la long hoi ulama ya ka jing sha jing e na lo ka ne re ka ba do bleu ai ka jing job te ko we ni ki chu kana ka tes memberem ru sapang ka jing pelong saki lam ler ka de ka jing thu kana sapang uni nabat udai brio basang marjan baka ying siem jong siem mahap udai siem asiri usiem nong Samaria ka por basan syari ki Samaria bat udan dia ka tengah jungu bakadeng ka Jezebel hagini kisingi ya ki kran bhaspang ka Jezebel spirit the spirit of Jezebel
komod ya ka Jezebel along kum pelong ka kum ka mau ka de ka dur ka dar jong ka jing thok ka jing syukur bat ka jing sakhilam leru ha ka jukapor ka bon nau setan bat ka na fitip ka ni thok kana ka baja bau ni usie mahap kwa dei ha ka tu ka kum ka bishpau bang ba men ami kwa ka jing kiwei uni usie mahap la ikwa ya kata ka briso jong unabat marusyong marjan wang ai ngan tiet ubris unabat wang ngam ai wang man simru umsya malah uang bagani ka di kapateng ke jonga dekat usiem long bau la susi ke kemat jongum tre ban bam bandi ini ke ni ke Jezebel kong melong usiem bedai tang usiem bedai kat usiem melak ban le ai kong bam di ngan le mangai ka kam te kala thong ye kinong sakhilam ler ban keno yau nabat ban ong bau la ulah tim yu blai agan ni ke jingja dai kala thong arngot kibriyo ki kon jong bilial dai hakmat jong u bagian saki persya ayu udah kebaong melatim yau belai yau siem bad yau siem di hadin kata sasai yau bad lentem mau yau wa on yap dai la yau nabat la lentem mau la penyap bad ulah siem yang la briso jong nabat bad kai kebaja noi thul pa jong belai wang yau ahap komba melale yau nabat kom taru men samat ya ka jipistom ke jong belai ba ka bersekai hadin di kadai tang ma kadai ke jingkwa ke jingwei bat kumjuru kadai ke jing penlong sakhilam ler jong kadai ke Jezebel nakam ta ban yo ya ke ka bakakwa ya ke ka bau tengah jong ka ukwa di bat da pipule ha ka jingkin tho le le spang jong Jisu dai ke jing sakhilam ler yo Jisu le kalong nakapor si kapor da pipule ka gospel jong Matius nong ar pendeu ba komno yo Jisu la wat kidaw ke babon bah kumno ban sakhilam ler sepang jong u bau la keren ben blai bau la keren ben ye ka hukum jong Moses ba kam tar kata do ba kiyo ban sa nar pna yo Jisu tang da ki jing sakhilam ler sudah mo te nata ye ki senran jong Jisu ru hakikam ke pasal ngi bala kan tho bon ha sepang ya sepang ka jinglong jiki ba kim dei ban long te ka tien jong blai ka maham jur ba ka jing sakhilam ler ka dei kai ka bau blai ulama ham ikun sel ba kimbet dalai lai ru te ka jing lam ler kalong ka persya ya ka mon ka jong blai ya ka jing long ka jong blai ba blai ulong uba hok uba shisha bat isi ya ka jing lam ler kita probo punong bakat ar ko ar wang utra isi ka balam ler re usung bhai kitu ki bat yala ka ketien kita probo punong bakat kendai ya ubalam ler ka jing bishar on pensitom yau balam ler on lait na ka jing bishar ka jong blai te ha ka jing lam ler hi ka pen pau dei ka jing lam ler klab long ka jing lam ler ha ka ba pau ka jing lam ler klab long ka jing lam ler ha ka ba re ka jing lam ler klab long ka jing lam ler ha ka ba ngim ya keren lem nam ta ka e ba dei mo isu skap jar ne ka ba dei nya ban keren ata ka jing lam ler klab long ru ka jing lorni na kam ta ban pels new yano de ka jing perai stat ya ka jing sneu da ki khana ke bas neu ya ke bam shisha te ha ban long ki ba husiar ba kum ki bangai ba ngin don kam ban ko ngo ya ka ni ka hukum ka jong blai ka ni hukum ka balang don kam ka hukum ka bangi don kam ban perkhat nambar ba ban long sakhi ya ke bam dei ka tin jong blai ka khang persya sepang jong kata nambar ngi ha ban don ka jing dei ka biang ba blai dei ka jing dei ka biang ba blai bangi la ban lait na kata nya bandon ka jing dei nya ban san na kata ka jing tip ka jongi sepang jong Jisu mangi dan kam ban tip susu sepang Jisu bangi la ban sutu ban ya ka de mau bangi dan kam ban pan bono blai ru bangi duai bat kum juru dan kam ru ya ka ba da ka man sim jong jing e ha bangi peni ya ka jing shisha dei ha bangi peni ka jing shisha da ka man sim jong jing e kan long ban ki sakhi ba bha nam da ban ra e jing bha te ka ne ka hukum ka ba ngia puli mata hukum ka ba kendai kong men sakhilam ler yala opara marjan te kade hukum kaba mangau piru ngidon kamon sutu bau blai jonga bible udah blai basisya obabat ya basisya bakeren ya basisya oba pendep ya kayak bau lakular wadu balik ru ya kata hakajim ke jonga bajing ibu jopi to berbor ngin long kita kikun jonga jingsai ki babat ya basisya ki balik ya kayak ba ublai yo ya buram wat hakatien jogi kabangi keren ru sai sen pat ngai buram sublai ngai bublai lingba ka ketien kabala keren preng jongi kan ai bore ka jim jongi
Bani alam ke jim jengi ha kabangin long kisaki ki basisya ke jong kres. Kisaki ke basisya jong kres nam ta ka jing sisya ke jengi kabangian. Om ki balam ler nam ta ka nuno kabamidai ha ka jingi dei khamtam ke jingi dei jengi pat ki para brio. Nam ta ka buram jong blai blai kurku tungi duai. Atrai ni aingo namar kaktien jame ka ba em kaktien jame ka balong ka jingshai ka wat lam ka banep alyang seti kaktien jame ka balong ru ka syarak ki kijat jengi bengin yat akan ka pertai ka ba kenriang ka ba mutlap kaktien jame ka long sya ka ba em bar ka ba aingi ka jingkermen ko trai na ka por ba ablai kat badang em kaktien jame ngiru ablai ni ya hakada ka jing thmai jong ka jing em ni dwai ni ngapon ba ka jing pelak ka jame ka jing pecah bor jame ka jim jongi mangin long ka trai brabor kita ki sakhi ki basisha nakam ka keteng jame bat angin penja buram ya ka keteng jame ya ki kentien jongi ki bam yadai ani ki bambha ani ki bambet ani ki bam sisha ka trai kerku trai ya ka jim jongi baro brangsa IT ha ka jing nyalam jome ba men sensyar ka jim jongi bar ko wei la ka jingmut la ka donut ka jim perkhat jongi bat kham tam le hai ka ktien jongi wangi kren teng jong jisu ngi dwai mi pan ngi ayo ngi baro amen